Giêsu ulong kabintang ulong ubah shisha hikmat jomu agasemyi mengentil upet yanga hikmat jomu agasemyi mengentil upet yanga Garwai naman nasok men Garwai bangas ngobha hikmat jomu agasemyi mengentil upet yanga What I mensimkan pisah Dasotin in utrai Shania anjing majomu Jing ting barokin wai Yang ngaun yang lam lenti Tang shi jangan yoi Hikmat jomu agasemyi Menetir upet yanga Hikmat jomu agasemyi Menetir upet yanga Garwai namar kasmuk men Garwai bangas ngobha Hikmat jomu agasemyi Menetir upet yanga Lepi baro Hakadeng ka jong try jong iu Jesus Christ ngsim kini galat banai ku lepi baro ki bepet ki besengap baik besya skor ini ke jikai jong ka tin jong blai hakadi ka por ko bentang kwa banon ra hangi ya ke jikai ki bang ai men sim ngi ki jikai ki ban kin tu shu shu ngi hage bede bat ka jing yo i ke jong i ke ai ki baja menta ka berthai bat ka jinget ke jongi ki jingja ki bamenta bat ka jinget ke jongi current events and our faith haga gospel ka jong Lukas knong bar huai ka khot blai huai tien jom lai kong kumju ru ma phi anda penyo i ba laja kini ki ai ki ru do pentep ba ka himau blai kala hajan haga gospel jong Matius nomor husau kong ba ka hima ublai kala long haga jingkhang. When you see these things happening, you know that the kingdom of God is near. Ha gospel ke jong Lukas knong ba arwei ke khot ba rupra te ba kini ki ai ke ru ki sedang ban jalong tuk met bat tu met la ki khle na ba ka jing la im jong pi kala hajan te ba kini ki ai ke ru ki la sedang ban jalong tuk met bat tu met la ki khle na ba ka jing la im jong pi kala hajan. When these things begin to take place, stand up and lift up your heads because your redemption is drawing near. Kata kemud habangi pet nak tien ke jong blai ni i bagi ai ke baja ki events ki baja hagani ka perthai ke bamta ka don ke jingedai bat ke jinget ke jongi ya ka tien ke jong blai ngakwa ban pen kan mau hang ne maka bible ke bangi pule bat ki ai ke baro ki balong bat ki baja haman laki por haki por baro kadon ke jingedai kadon ke jingedai kadon ke bak tien jublai ka keren bat kadon ke jingedai hadu ke ki por omta tien jublai kadang don ke jingedai bat ki baja haki ni ki singi ki omta ki jingi thu lupa ha ka bible ki jalong ki urlong nadu menchwa hadu menta bat shadu kalawai kaban sawan kumtangi de bentip bahaba kini kija bat kini kilong bat kini ki bangi sakhi menta ngedan kaban pai shaka kti ke jomblai bat ngin yo e ka jubab nak kti ke jomblai ting ai ngo ublai baling ba ka ktien ke jong u gi shem e ka jubab walangi im haki por ki ba e ki ba kum gene ki jingja ki baja menta ha ka perthai ki pen perkhat ngi ki pen khuslai ngi ki pen bu thia ngi ki pen khi ik jumut je perkhat jongi ki pen klumar ki pen khi wen ka perthai ka badan
mentah ke pertai kedon hak jing bamla banlei ai hak jing bamla banlei ai te kadai yangi ban keli ko ba kisanran jong jisu kala keli yo jisu ki ong ka ba kumno kata gadak ka jingwan ka jome bat ka bawai no ni ka pertai Matius arusau ka khot ka balai ki keli yo jisu ki ong ka ba kumno kita gidak jong ka jingwan ka jome bat ka bawai no ka ni ka pertai yo jisu lai tho shibun ki dak kitchen kita ki sains shwa ka ka jingwan ka jongu shakani ka pertai nolor uni ukhyang jingpang ani covid-19 ngi ke ai ka baja ha ka pertai na do ki por ka manshwa ha do ki por ka manta ngi ye ki thma ki jingile thma ki jingile ki jing snam ki jing kanat ki jing shun ki jing sha ban ben ki jing khnyo jumai ki jing yap them ki nam sneu ki jing slei bat kini le ha ki porum ta ik ma baro ki ja shi senja ko jo por bat kini le i ba lom ta ik ma ki wan ra ki lum lag bro khoj shwa kata ki ban sedang ko bau jisul ong ba kini ki dei tang ki jing sedang jong ki jing jenjar Matius aprusau kar khot ko prau jisu ong kini ki long tang ki jing sedang jong ki jing jenjar kata kemut ba ka ba kham shir khai kam pat shim laja ka ba kham shir khai kam pat shim laja takadau ujisu wang haba pi I bagi ne ke baro kija tu yang badu khmet la ki khle nambar ka jing penem ka jong trai kala hajan hatu ki jingja ki bangala kedau haneng hatu kim ja semen shwa hatu kim don se kim ki jingja hoi ki don ki ja bagi long hanrei ka jingjur ni kata ka intensity ka jingjubor jikini ki jingja I kumbakan long kumbakan sapen kha ane sakan sapen bedai sak banonra ya ge ba kham sir khai shu nang ni sakmat bat ublai ubangi ngai utrai ubangi syakri kita ke bangai ke jong trai how Jesus Christ ke no mat satya ya kata ka ba sir khai ka ban sanangja shen kembala tho ha ka tien ke jong blai te kumno pat japang uni virus ubang yong covid-19 hado don ke jing adai bagi jing thulpa na ka tieng jung blai hado don je dai ayu bat ke jing thulpa na ka tieng jung blai bon gi kwa ban tip ya kata si bon gi wa ki jubab bagi la ban yo kata teng ni su ong hang ne ba ngin su I hang ne ba ka jing ha ki ba ja ki ni ha ki ni porum ta ka don ke jing trekam ka jong setan hoj ka don ke jing trekam ka jong blai ro kadon ke jing trekam kamana sildat ke jong setan kadon ru ka bor ke jong blai rekum ke bangai ngitep ba blai hi ulai ude nong job blai hi ono mailat bat blai hi un ai ngi ka bor bangi la ban su tho ba u setan ono mla ban job ya ka bor ke jong blai hoj uni virus ula ban long kalat kalenti ban ple ya ka jisun char ka ban bor jong tong nong ele persya eukris ane utang marat klau handrei kum ke bangai how Jesus Christ idon kata jing penkre ngiran kam ya kata jing penkre ya ka ba ki bayalam sya ka jingkut ki bayalam sya kata jingkut no jong ki bangin ngai ha kata jing ai ke jong blai bat ngin chania ha kata jing yalam ke jong blai ke jim jongi te ha bakran sepakan ni ke jing don kam ke jongi ya ka ba ka dawai kata jing penkre ka don kamingi bangin kendet meriu ka don kamingi bangin pai syak ketien ke jong blai kadon kambingi kembah ke gospel ke jong Lukas no ka khat pra ka khot ba pra Jisu ong hanrei onda un wan ukhon ubriu un shem ne em ya ke jingat ya ka perthai ai puli ni nong khat pra ka khot ka ban kong hado ka ba pra jong gospel ke jong Lukas pen I ba Jisu kran ni ka pharsi syapang ka jingdon kam jongi ban yai duai ki jingdon kam jongi ban yai kerpat haublai namangi suthu ba ka ai ka bangi don kam ban ya lemba ta ka jim jingi ka dai ka jingat tengi don kam ya ka ni ka jingat bangin ngin don kam ya ka ni ka jingat jingi bagan long ka bas kham te kum nu ka jingat ka jonga ba ka jong phi bagan long ka bas kham ha bangi I ke baro ke baja ka don bet ke ka ba ublai kwa ban kren ublai kwa udon ka khubor nan pra jingi kum ke bangai te ka ai ka bangi don kam ngi ka long ha tu ka jingat jingi ka long ka ba kum no te ha be de ba ka ni ka banta kwa banon ra likely ke ba ke bangi don kam ke jim jongi bangela ban penem ke ni ke jingat ke bangi don bangela ban bat scam ke ni ke jingat ke bangi don bat ke ban kong
kabangila menora ni kadai sepang ke jindon kam ya ke jing tip kenang baga jinge jingi kalong ke scam idan kam ban yo ya ke jing tip idan kam ban yo ya ke jing tip ani idan kam ya ke knowledge ani idan kam ya ke awareness ha ke jim jingi kom ke banget balai ki brio ki klumar balai ki brio ki kiwin balai ki brio ki khuslai balai ki brio ki syaptiang kadau kadai namar bangi duna ka jing tip but buan ni kini jing tip ke bangi don buan ni kini jing tip ke bangi don ke bangi yo ke jing tip ke bangi yo ni bagi media ke jing tip bangi yo ni bagi khubor ke bangi pet ke jing tip ke ke bangi la ban yo ni ki kot ni ki jing tho han rei kan mau ka jing tip ke ban kong hi ka don kam yang i ya ka bangi pet jumut ke ke jing tip ya ke ai ba tin jum lei ka tho ke jing tip hi ke ka bangi yo na ka tin ka jong lei ka tin jum lei ka don ba ka ngi ka bangin pen kre ya ka ban ple jumut na ka tin ka jong lei but lim ta ngi le kum ta ka mon ngin pendap bela dia da sibon ki jing tip bagi yo na patai ki la ban long ki bai persya ru ba ti ka ji kai jong ka tin ka jong lei ngidan ka ban pendap ya la dia ngidan ka ban pendap ne proi ka jing tip ka tin ka jong lei khanang bagi la ban ya le persya ya kita ki jing trekam ka jong boman ki jing trekam ka jong setan ki ba pen klumar ke pen thami ke jumut ke jing perka ke jingi na kita ki jing jah ka perthai ke bangala listening mana kita ki bala na kita ki baja mata bak belajar nu manusia bat ki baja jur ha ha kini ki si bamta ipet ki brio keleng ka perthai ke la thai ke la ngia kim kwa shu no na ta ki kwa bani ino ai ke jing suk ma ki kwa ban ino ai ka jing bha ki kwa ban ino ai ka jing roi ki kwa ban ino ai ka jing pen bet enti ke baro ki kwa ka no ke batmai ma ki langi ai ka kom sanchar jong ki no lam ka perthai ma ka jor pelat ka jing bom hok ka jor pelat ka jing bom sap ka jor pelat ki ba ya lat no na ke ba dei man le bat kim kwa shoi kata bat ki kwa ya ka ban yo ya ka perthai ka batmai ya ka jing penyai thmai ka perthai ke mangyong ka new world order dia bai dei ba dunia virus hai ngila menang ba dei virus ude kalat bat ka kabu bah ka kerteng jo ka jing kot jing khia on penyeteli ka perthai khanang bala ban weng no e kita ki jing ban weng no e kita ki jerwat ban weng no e kita ki jing sok rodot ki jing ka perthai namar tang ka wei kari tang wei brio tang wei no lam ke namla man le kata ki don kami ka ban yes nok tilang ban don kita ka jing teli ha ki babon bha ki liang bar ka bedai ba ka ni ki jing teli ka ba khmat ka ba ki ple jingwat mata ka dei kumno ban yo ka jing teli ka bedai bat ka bor sanchar ani ka government ani ka politics ka bar kumno ban yo ka jing teli ka bedai bat ka spa ani ka yo ka kot lani ka economy kabalai kumno ban yo ka jing teli ha bedai bat ka jinget niam ani ka religion dei kata ka one world religion dei hakani ka jinget niam ka balong tang wei ki ong ba compare ra phinget kinu ki blai compare phinget kumno ru rei dan tang ka wei ka satri ban kudup lang ya bar khoj na kam ta ka jing suk kabat ka basau bat ka ba ki bri ki kwa ba ka dei ba kin don bei kata ka an ka ba perking kata ka bor jong ka an ka ba perking ani ka rule of law ani ka military power ka ban sanchar ki baro nakam ta kata ka jing weng no kata ka jing ka bagi kendo ha do kini ki siun ta ban te lakam ya ki jing ele ki jing snam ki thma ki baro ya ka ji pendap ya ka bam ka di ki jing ko jing khia ki brio bagi don kam ban weng kita berkhoi ki ong don kam be ta ka jing trailang tingi don kam ban tip hang ne hoi ki don sibun ki ji kai halor jing kitai re ki don kam tang ban tip hane ba abangi pule ki tin jumlai abangi wat ki ji kai nak tin jumlai in pen scamela de ba aktin jumlai kala keren lupa ya ki baca bagi ki balong mentah ke bentah ka baar ya ka bangin kam ya ka bangin plejumut kedai kumno bangin pen scam ya ka jingai ka jongi kedai ka jing shania ka jongi haublai ka jing shania ka jongi haublai banyo e ka jing ko jing khia briki kwa e banyo ka jing ko jing khia bat ki brio mata mo kila thaj đây là thay bản buat ya kita ki kendon pak sarkar ka ai ti ông nyim la malai ai institution ya bai hoblai ka dei gi ya ka bang institution ya bai hoblai maka jing persyang ko brio
kanamla banyarap kajing start jong brio kanamla banyarap hari tang kajing sene ka jongi haublai nang ni sakamat ka pertai kanamlang syu kamba kanamla banlong syu kamba kalong mensua yen mat syu ka pertai kamba kalong mensua indon sibun ba kajing kala dan sibun ba kajing kala kamang I mata ki don kajing kala wat ha kajing trai kajing kata kajing kala ha bedai bat ka khai ka pateng kajing kala bedai bat ka puli ka puthi kajing kala ha bedai bat ka lej kawan kajing kala ka bedai bat kajing edai para brio kajing dai para brio bat kajing kala kala banwan ro ho bedai bat kajing syakri ani kajing mani ka jongi yau blai nang ni sakmat ka perthai kanam ai syu ka kajing tikna kanam ai syu kajing tikna bat habang ikran lei sapang kajing sok la sisya banyo I ya ka kajing sok kam tam larang community banyo kajing sok ba ka perthai kala ban ai kajing ka jongi bang yo I bang sakhiru batang si klip mat dai tang dai kendiat banai dai ki barok ki kelalong ki bom mentoi sudah ki barok ki kelalong ki bom larkam sudah ki barok ki kelalong ki bom dan jimut sudah te hangno ngin pen songrem ya ka jinget ka jonga ba ka jinget ka jongpi dai ka jinget dai ka jingsania ka jongi hublai ka bala banya ya ka jingim ka jongi wat ki por ki ba ki ba kum kine ho ji wat bang ya ksat ban em ka ni ka jingim ka ba ke jado kan ke jingim jong do ngidan kam ne wat ngidan kam ne ksat ngidan kam ne persang ban em hari ngidan kam ru ban kan mau banginum klet ba ka men siem ru ka long ka ban kam nama kata lah kentui ngina ka ting jom lai bangim dai ban plet jumut tang ya ki bangila ban I tang ki ba ka ne ka khando I dai ban plet jumut ki ba haneng ki badon ke jing dai ba do blai ka jingim jogi la ngim don ka jing shania ka ba hau blai thì cái jinget jungi kanam long ka baskem kan mau ka jinget ba ka jishania ka don ka jing dei ka ban pha yen shania au blai yen nget skem au blai ba la ka jak mnuk mnoru ka la ka mnuk mnoru ka long ka mnuk mnoru blai jungi udeu bala ban shania bat ka balai bat ka ba khadu bang kwa ban ra ni ka por hai we dei bat ki ki ba jam ta ba ka jinget jungi ka dei bangin pen kan mau la de na ka tin jong blai bangi kum ke bangai hau Jesus Christ ngi don ka jingkermen ngidon ya kan ka jingkerman ka basuk ka de ka jingkerman ka em ha ka stiu apostol Paul sau Titus ka nang ka ar ka khot ka khalai uang ha kita ki bayak mi ya ka jingkerman ka basuk bat ka jingmi pau ka jong blai bakrau bat u Jesus Christ unong pen em jongi ha kita ki bayak mi ya ka jingkerman ka basuk bat ka jingmi pau ka jong blai bakrau bat u Jesus Christ unong pen em jongi apostol Paul pen kan mau hau Titus ya ka ta ka jingkerman ka bangidon hau Jesus Christ ba ka ni ka jingkerman ka dei ka jingkerman ka basuk ka jingkerman ka jing up community ya ka jingmi pau ko jong ublai u bakrau jongi u Jesus Christ udong penem jongi ha ka tin English while we wait for the blessed hope the glorious appearing of our great God and Savior Jesus Christ kat bangidang up ya ka jingkerman ka ba em ka jingkerman ka basuk kata ka jingmi pau ka jong blai wa khrau jong Jesus Christ hong ka kti ka jong blai mi don kata ka jingkerman ka ba em wat laki ja kumno ru ngim do jingkerman ne hatu ngila judu jingkerman ma kala balong ho kala balong em henrei kum ke bangai au Jesus Christ mi don ka ni ka jingkerman utrai ai boringi ki por baro ban lingbau mun sem ko lingbau mun sem jong jing pentengan ai boringi bangi don ka jingkerman ka ba hau Jesus Christ bakini kila melong tang sipor rei ka bor ka jing sencar ka jong blai ka long sege bom jukut ka bom jukut rei don ki breu ka perthai dei ki bala do no ya ka jingkerman don ki breu ka perthai ki bala do no ya ka jingkerman dei ki refugee ka em ka lang ka perthai ha ka di Bangladesh ha ka di Syria bat sikwe pe jaka ka perthai habala interview ki habala kali ki sepang ka jing em jong ki yong ngim dan kalawai ngim dan lawai jim jong ka de ka ne ka jing em jong ki bangi em ta ki em tang ha ka tu klip mat hi de mar ba kim dan ni ka jingkerman hau Jesus Christ kim dan ka jingkerman ka ba em ki bam ngai haba ki i ni ki ja ka perthai ki khuslai dei kim dan jingkerman shu e ka banang wan ki diau ka men sem kim tip kuno ban le ki dan ha ka ba ki klumar ka jumut ki long confuse
Kim don direction ke jim joki. Kita kedai ke ba namar ba kim tip ba kini ke baja. Ki don ya ka khubor. Ki don ni ke boblei un keren. Ha ki jing em joki. Nama ka don jing dai bat ke jing em ko joki. Hari ublei joki udai ublei obala batai lopa. Balai thu lopa ya ka bakut jong ki nado ka basdang. Udai uni ke ublei oba ka jingkerman joki ka syong. Udai uni ke ublei ba ngi kata ka jingkerman ka basuk. Ke jingkerman ke em bangin plate jimut hang ne amar kam dei ke yang shong ne jongi rei baro ke dei ha ka jing pnya ke jong trai ke jing pnya ke jong u ublei don la ke jong ka plan ke jong u na kam ta ki breo ke jong u ke bangai ke jong u ke ba hau Jesus Christ ublei don la ke jong ka plan ke jong u ke jing tmu ke jong u nam ta ke jat breo ke jong u ka blong ke Israel ublei don ya ka jing tmu nam ta jongi kan mau Jisu wang kini ke baro ke beja ke datang ke jing sedang jong jing jenjar. Karena kemudian ke jing jenjar kampat jem la ja ke besar kai. Bat shwa jong kata ublei bau troa jangi u Jesus Christ how Jesus Christ wang unang ban kini kan tet no ingi na kene ke jing bitar ke jong blei ke ban salap. Ublei shem labo ingi se ke jing bitar. Ong apostol Paul se ke stis ke nong rum nong basan ke khot bakandai. Ningkong tesni ke nong ban ningkong ke khot ke bashipau. Nong ke basan ke khot bakandai. Ke jing bitar shela ke jong blei ke ban saja. Ublei shem labo ingi sekata hari ublei unri kendong ke jim jingi ublei pelat jangi bau jisu hui wangan lek ban pengkrek ke jaka bana kala dap ban pengkrek ngan wan shau no pi kata ke jing up ke jingi kata ke jing up kermen ke jingi kat bangi dang up ong ke ting ke jong blei ni ha ban pengkrek elade kat bangi dang up kermen ni kata dan kaman ke jing ke bakhut bat pengidan kaman pengkhut no elade na ke jing pentinget baro te nama kata habangi i bakini ke baja bat kumno kadan ke jinge dai ke jingi bat ke jinget ke bangi don hau Jesus Christ dongin tip bangin nang man sutho yin wat jing tip dengin long ki balong aware ke berhoi ke baja yin wat jing tip kin lom jing tip na ke ting jublai yin shane a hublai bangin tip ke banjana ni sekhmat bat kumjuru yin nang kumno ya ka bangin ban upkerment bat kajing penkrek jengi kata kajing up kermen kadai kajing em ke bakhoj kajing em ke penkrek yala de nakam ta kajing on shau kajing utrai ngi hakan ko por ka bangim la bantip hakan ko por ndal menu ba bantip ong ka ting jum lai ba ha ka ban penkut hakan ko por tungen pen kan ma yala de ba ngin lum jing tip na ka ting jum lai ngin shane a hublai ba ngin penkrek kajing em ko jongi na kajing em ke bakhoj bala don na preng jongi don na preng jong pi ibam pat itho yublai kani ri kapor kabapi pen itho yublai dan breng jopi ke bam pat pen yesuk la de baru blai kani ri kapor ya kabap pen pha shublai pen pediang yu pen pediang yublai pediang yu Jesus Christ ngai ho phla ho klano ailat ba pen yo ya ke jing khapat ke jing khat mai ha ka men sim ko jongpi ha ka jingim ko jongpi pediang ya ka ek bak tin jublai ka kren bat ka ek bak tin jublai ka tho ingi bat nget ya ka ek bau jisu lale phla pan map nu blai bat sha elade ba pen yo ek jing khapat ka jing khat mai nam ta jongi kum ki bangai nam ta jong phi kum ki bangai tu pendap trai dap no ek jing penim ko jong phi bat tu minot ban job ye ke mensim tu minat ha ka ban trai ban job ye ke mensim shau blai ka jing alap yo gospel kalong ka bakir ke ke jinon kam ban phai shublai kalong ka bakir ke bat kani ka de ya ka bangin su tho ba ka de ya ka ban lam sha ka jingkut jong ki ke baja ki ja hoi an ong biang ki ja hin do man shwa re ke baja mata ke de ba kham i shir khai ke ba kham ima ba ki gi les baro ka bang la kran sini khmat ke jingele ki thma ke jingkhnyo jumai ki nem sneu baro dai i ka ma ki lumlang mata bar khoi ta ka wei pu kari ka ma ga jong jinge ki jingele ki jing snam ki jing isi ki jing penyap ki don baro ka pop ka sang ba ki breu ki em ha ki ni ki por gom ta hoi don ki banang khlan ki jinget ki nang khlan don ru ki bang hab ru ki nang hab no re nam ta ki bala jiet ka jong blai nam ta jong ngi kum ki bangai hau Jesus Christ tongin pen khlan ye ga jinget bangin khuslai bangin sane hau blai hoi ngidan kam ban pendap ki kam ki jam jogi malaksi ngidan kam ru ban pendap ya kada ka jing syakri ka jongi
kan bau belai udang aila dengi nam ta ka buram ko jongu nam ta ka jing pen kraw shui ko ya buram ko jongu wat hukum kini ke pon anget kini ke jihikai kan yarap kan aibor kan ai musim ke jim jongi kan mangela ban sutho ka ai ke bau belai kwa ka ai ke bau belai thumu ka ai ke bau belai man nam ta ka jim ji wat ya ka man ke jong belai wat ya ka man ke jong belai bat kem ju ro ba pen em dai ba pen em kemba ka ni ke jing em kala ban kut no kan ko por kata ka de jing pen kre ko jongi kata ka de jing em ko jongi kong ke bangai ha bangi I bagi ne ke ja ke ja ber ko ka don ke jing dai bat ka jing ke jonga ko jong pi na ka ting jom lai ka tin jom lai ka don jing dai hado ke ni ke si ta nama ka keren ne ka menen ka keren ne ka menta ka keren ru ke ban sawan bat hado ke ni ke si ka tin jom lai ka ba ka keren ka pendep ya kata ka bala keren ki jing dul pa ka bala keren pendep bagi yai pendep bat ngi skam hakmat jongi mar khmat mentangi I bagi jing pendep ketin jung blai ki yai ja man la ka khmat blai ndu kru blai ni agobram nam ta gani ke jing hikai hakani ka por ban nam ta jongi bar alang dong lang yo chuchu ya ka jing ai men sim pangila ban sakri blai hakum kini ki por baro blai shibun blai kru pi amen haba jing pen shoy kiwan obadum utapru slomaki kelas mausi jingker men ruladu ngatur kam jan shujisu ula pelai yang kikmat jong akasim yi